Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Watla ki babon ki MLA jong ki sengsan perthai bapera pera hakani ke jela Meghalaya manta ki dangi bon kam ban penkre bat kershan jela ujau kortong uba ki penyakon hakani ke election siteng samoy Nashela constituency Henry Uway ni ki MLA ubam dan hakano kono ko sengru kata MLA jong kanongkram constituency uba lambor mangyang ularai ba on omlet ya rap election nakabanta jong unu ru ukertong ki banyakon hakani ke election siteng samoy yakane uba lambor mangyang ula penpau haka jikren bat ke Batisi TV haka khandai trek mentau bna risau arah ka khandai watla uni MLA na nongkrem ula penpau syai ba on penlut por bandet yalap election Henry ula penpau pat ba ka jingkerman bana pedang ki kertong ki badai na kiseng san partai ki bayadon lang haka kenhon Meghalaya Democratic Alliance uway naki ude banyo yak jingjob UPF ide ben kan mau badai ka body ka ba daidon lang deki MLA PDF MLA Shimet mga daidon lang MLA jong ka NCP bo MLA jong ka khnam ya thaw ini UPF tang ba UPF pat kam dei ka recognized party ya pat kan mau kata ka UPF ka dei ka forum ti Henry menta ka jingele ang thi ka long ba PDF UDP Congress Independent ti na kliang jonga so ba ngamdan ni banong halo kata kan jong ikitbok ba unu ba job hangang simit ba undi benjob ubri jong ka MDA kajile hite kumot kumopau ti kalong ba ki popau shmat ti ngai ba kadang ka UDP dan hagjele ti klem da sopla banong bawat ka PDF ka setup ti ki parlok MLA jongi gibon lang HMD ti kaya late ban canvas itu kaya late ban canvas ti kamu kadon ikin ka impact apa here ti MLA ni kuwi party ti ngong ba kadon be ikin ka impact ti kamu gajile ka dihang ta ti gawai kalong ba kastom yang awan here so kwa hiru ban here namar ba ka connection jonga bat kayeng jong Dr. Don kadang dei ka jide ka bejan te plus so ka PDF ka pemi candidate idon lang hapo ka UPF te ka aso ba na de man neutral dei ka jing kitbok jonga ka long ba ay ba kini ki atli ki arun candidate we ka do job te aso ba kindi hi ki jongi kata de ka message